Kum ka jingbut dien lor ka jingsha kem upa Storgy lingdo personal security officer jong ka seng King Atiar Newtrap National Liberation Council HNLC hakipulet ka East Khas Hills kala pelong yo Shillong Mail ban wat iki jingsha bat na ka jingyet jingtep la yo bun ki jingtep ki baye pher na ka ka balapau kat kum ka jingtep bayo lum uba Storgy lingdo ula 1 poi shakani ka jilla da ka barungto na Bangladesh bat bandon Ïing mentala laisingi bat kadaw kabo 1 pa Ïing ka na marka jingbom don jong u hakamet ka bakot ka bakya nakatelong kubor ka baye jan bat uba Storgy ubala pentep ho Shillong Mail ka long bo ba Storgy ula Miet na ka seng ya ka ba ula dab ban IT ru ya ka city eno kam haka arpu pratrik rumpang arajar pusaw shekinong yalam ka seng bat bandon Thmu ban pendem no yaledi hakmat ka sarkar layuthoru ba ka jingya ninti jong u hadien bami na Bangladesh kala bampor ba bataba poi Ïing kemi kabadan hamaulun rei ula pensngo igi Jingshitom hakamet badba ula phano ika city eno kam shikino yalam ka HNLC kabaklem pat ai kanu ga jubab hadu menta nakaliang katelong kubor kabya jan bad Shillong Mail layuthuru bai ka jingwan kem haka step jong arterik ulber kalong hadien endala shai singi bat ki pulet kila shukem sok iba Storgy ubadan Jingshitom hakamet shushu katelong kubor ka yithu boba Storgy umdei ubadan benta bat ki city dawa pisa namare ka ne ka benta shimla le de ki PSO henrei da ka financial jong ka HNLC kabaki don laki jong ki brio ki patre ya ka ne ka kam